Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka District Magistrate jong ka Southwest Khasi Hills District ka kong Karamai Kharkongor haga hukum bala penmi haga kat santri ko bana jilleu arajar arpuway kala penbena bala penjalan biangnya ka Korpeu Mead hapo ka Southwest Khasi Hills District nado ka kat Southrik hado ka kat Nyotrik ubana jilleu arajar arpuway nado ka por Shiphobaji Janmed hado ka por Sanbaji Minstem Baraga ka por la penjariru ya ka jingkhang dam ne ka lockdown nado ka por Shiphobaji Janmed jom ka khat hinyo tarik ubna jilleu arajar arpuway hado ka por Sanbaji Minstep jom ka arpuway tarik ubna jilleu arajar arpuway hagabay day bat kanila ptharu iki dorbar snong hapo ka jingpenya jong ki incident commanders kinpet ya ka jingpen biang ya ka jingdon kam ha ki snong ki thau leng ba ki dukan ha ki dong bat ki kenton nga kumu block development officer kumjur ubade market in charge jong kani kayo makurwat nga kwa ban tetip sipat ba barkhai kamtam kinong songyo hani po makor hapo yo makurwat ba nadu la shay ka singi ning sedang no ya ka odd even number ka ba ngila de penbet na kalyang jong office of deputy commissioner menen ngila don kaji kan do lang bat kinong songyo bat kilawan shim ki odd even number bala certified de kini ki sector magistrate bagi zonal magistrate jungi ti nda kila yo itu ki odd even number certificate nangi la shay ngin sedang no ban play ka bat sedang sha do number 1 la shay number way sedang la shay bat number r sedang la shisngi ti ngako ban appeal sha barokhat kitu ki bala yo itu ki certificate bak subha bakin wan ban play dukan la shay kumbangin ai ko order na po DC office kata rumbut la shay number 1 ti subha haba ki wan ban play dukan juki subha ban wa lang bat itu ki certificate nomor dan kifim dan ki certificate hinum la ban play dukan juki dikum juru ngako ban ong juki ba subha ya ki nong song yo juki ki nong song dukan juki kidai ban la kidai ki bre ki nong song dukan kidai bandan ki belading kidai bendai ki beladan ba song ki ba la ITK la rakim pat ITK hinum la ban sya ya ki hinum la bengin sya ki ki song dukan kena kata subha ya barkhot ki bempat ITK ni ong iki subha ban ITK ki kendon mengibu ki long kumbang ngila pen benar DC office man makapor baki mdei ban lum pat batan ki dukan ki mdei ban ya wan thiet jing thiet klam deng mas te subha ki pat ba no wan thiet jing thiet ru ni kerpat pi subha ban deng ki mas subha ban ya yang kham sajga ni we kumjuru akarpat ya kitu ki bempat yo iki odd even numbers ngin sa pentip shapi but shen ya piru ngin sa aino iki odd even numbers try hakin kita yo hakin kita yo banwan number ba nadu Thursday Sanbaji Janmet kala ada lockdown te ngin sa pentip shapi but ni request shapi ba pinyasha bat ni mta shipor te kumjuru ya gitu kinong di jhur kinong di kutia mutia kinong di kiba shomadan kirat kayo thamai kamdan odd even number ngi play mat kasni te ngi kerpat ya pi ba pinlet station thamai kayo kolong ka bala bet bhan ano shadong kadon ka toilet kadon ka jika sakti kadon ka social distance bangi la pengkrek na po ka office jongi ba dekat bagi sing samla te smobha ba pinlet chite di ki mar ki mata jungpi hadu mata ngi i ba kate kayo kolong kayo ka ba yai be yarinti bha te na ka benta kitu kidukan kiba ngimpat la ban ai yakini ki odd even numbers what so e hishan ngin ano ep ban ikin tu ep endang i pentip ep sobha ban wan mi ban ikin du yakini ki sector bagi zonal magistrates ki badan bai hani hayo ki wan duty ba pinyo e gijing tep ba khambenia te nakaleng jongi kum ka office of deputy commissioner ban nga kum video ni appeal sa barkhoi ki pajba ba num panic hamta mo ni barkhoi ni kwa ban plane gitu kan ni kwa ban yo no ka jingkamai kaji jungi re subhaya trailang bat office of deputy commissioner bangin la ban penbet ya kani kayo makurwat nomor bangim kwa shu bang don kini ki containment zone nomor ba dadon containment zone ni hap khang ya kayo brokoi tinga apil barkhoi ba subha ban ya snok ti lam ni hakaji tre bakum no ngin la ban penbet ba kom wan yo han po makurwat bakum ju kayo thamai ru kumju te tangki ni kani ka apil junga ski ba ski nong song yo haman laki yo khamtam han yo makurat hayo hayo thamai te te subha baniasha bani sipor ban nganget kani ka jing persang jungi kan long ka bajop ka ba nya trelang kum kawe ka district penya kata kurkom kini kidukan ki bangi la ai ki odd even number ki long kidukan di jan kidukan di juti ki essential commodities kini kidukan kau kidukan marba mardi nang ta kidukan badi jing dia ki hardware store nang ta ni ki di ki badi ki pela ki badi ki wat ki badi ki kho kumta terter ya ki
dukan ki badan kambahan nam tak imla salang ye ki dukan ki bangimpat ai odd even number ki bangimpat sya ban pelih mata kalong ki dukan de do dukan de juhur kadukan de tung kadukan de kuai tempau dukan de so kini hadu mata ngimpat sya nomor ba ngila arin siki sate kat temporary farmers market tengah apil hiru ya kinong dedo kinong nijur ba kinya sya ba ni bangila ada pengke lupa ya kidukan jungki ki badan hangtai hapo temporary farmers market subha ladadon kenu jing banli ikendu ya ki zonal magistrate ki badan hangtai ba kila ban yo ki stall ki la ngila bu lupa hang tai hapo temporary farmers market ngila lift nadu u khatsau tarik jong u Jun hadu khatnyu tarik jong u Jun tangba kani ka lockdown pada kan sedang hau khanyu tarik u Jun por shipo baje hadu sambaje jong ka apoi tarik that means kari Monday di ka curfew pada ni ai nadu khatsau tarik hadu khanyu tarik jong u Penai Jun di hakata kerukom nila penyat ya ka ban continue ya kan ka lockdown bat ya ka curfew namar ngide kumafite bu ni virus u spread ban da haba bun ki brio kan tingi namar ni kwa ban break ni virus namar yin kwa ban pendunaru ya ka jing lang ju ki brio tingi ban se ban hap impose gini ki regulations hani district ju apo yo mo korwat ru ni ongin nila alet kan ka odd even system ti ngin sedang pleno la shai ya ki dukan ki bla register I number 1 but la shisni pat ki bayo you registration number 2 ti kan bat nrek nadu Thursday Friday hakani ka weekend badati ba ni don ka lockdown ti ka yoru kan pli tangi ni ongru ba kini ki nongsong ni labu kendon mo ki nongsong dukan ki la ade bandon ki vaccination certificate hanta bat ki deru bakin follow ya ki health protocols ki di ban bu sanitizer ki di ban deng mask lede arteli but ki di ru ban pet ya ki brio ki ba wan thiet bakin ya bakin don ka social distance